ha ka jing sedang jong ka jingnya mare marathon ha Jerusalem ka Karina Arwi ka nong syara borberim ka ong ba ka jing mare ka pen i ka jing klan bat ka jing lai loi ka Karina ka bala syapelaj ka ai jing keren lengkot ha ka jing sedang jong ka Jerusalem marathon ha ka ba kadang mare ia ketika jing mare ka basan kilometer wengkat baru sembut mayor jong ka Jerusalem umosi leon ka kerteng jonga kadai ka Karina bat ngai yang hangne mentak sngi hadin saus pa nyopo sngi ha ka jing sya set merau ngadon bok bandon hangne bat phi ha ulan sedang lai loi ka sedang banyaro na ki pajba haduar banai mensuangam siam la perkat bangan yo ban wan pai sayin na ka jing sya te merau lemne ban sedang ya ka jing mare marathon ha Jerusalem kan nong ba ka bangalakha ngalahe ngalasan ong ka Karina na ka benta jong nga ka jing mare ka pen i ya ka bor bat halor jong baro ka jing lai loj ong ka Karina ngam don hangne tang na ka benta ya lade ngadon hangne na ka benta kito ki bom syam lala ban wan pai na ka benta kito ki balayap na ka benta kito ki badang ap bat na ka benta kito ki badon junom haki donur jongi ka kerpat ya ki nong ya simenta ha ka marathon bakin sngau ya ka jing lai loj kum baki ya mare menta kasngi IT ya ka jing mare jong phi sya ka jing kan mau jong ki riu slur jongi ki bala IT ya la ka jong ka jing im nang bangin la bandon hangne menta kasngi sya ki nong syara bor ki badai ban wan phai suk bat koloi syangi na ka benta ki briu jong ka Israel hi barok kawai lapen kut ka Karina